Ka jinglong jingman hapoh ïew bad khlieh ïew Nongstoiñ ka la nang sniew katba dang mih ki sngi namar ka jingnang jyllei jong ki kam tuh kam thiem, ki kam die bad die drugs, ka jingdie kiad be-aiñ bad kiwei kiwei de ki kam sniew. Ïa kane la sakhi ruh lyngba ka jingjia shah prong tuh jong kawei ka dukan kaba la long trai da u Bah Basil Kharbani kaba don ha khlieh ïew Nongstoiñ, kaba la ong ba ki runar kim salia shuh ban pynpait wat ïa ka kynroh simen jong ka dukan na ka bynta ban ïoh rung tuh ïa ki tiar ki tar kiba don hapoh ka dukan. U Bah Basil u la ïathuh ba la antad ba ka kynhun ki nongtuh ki la leit pynpait ïa katei ka dukan jong u ha ka por shiteng miet jong ka 23 tarik mynta u bnai bad katkum ki dak ki shin la sakhi ïa ki runar ba ki la pyndonkam da ki kynja tyrnem, ki shniah bad kiwei de ki tiar na ka bynta ban pynpait ïa katei ka kynroh simen jong ka dukan bad hadien ba la dep pynpait ki runar ki la rong tuh ruh ïa shibun ki tiar kum ki rumwiang khwai, fiber ba remdor, ki ril khwai, ki ksai khwai bad kiwei kiwei ki mar, ïa kaba la antad ba la kot palat 2 lak tyngka. Na ka liang ki nongdie dukan ki la kyntu jur ruh ïa u Syiem bad ka hima ba kin khmih lem na ka bynta ka jingshngaiñ jong ka ïew ka hat, namar mynta ki nongdih bad nongdie drugs bad kiwei de ki nongleh kam sniew ki ïaid sahuh hapoh ïew Nongstoiñ bad tang shu kem dum ka miet, ki paidbah kim shngaiñ shuh ban ïaid ban ïeng ne ban plie dukan. Ha kaba ïadei bad katei ka jingjia, na ka liang jong utei u trai dukan u la leit ban ujor da ka ejahar ha Nongstoiñ Police Station. Shu bom met. Shniah beit na. Ki lam beit ki shniah. Na. Tyrnem. Namar ka dei ka block na, kynroh block. Ka dei kynroh, da u muid wa kynroh mynta block. La arsien kata na. Aju kan. Itir we ju we chim tu kop chim. Chim tu meram ram we. Da ki lak te da 30,000. Namar we chim we tu meram ram. Ire tak la. Ba mar i play star. Nga rah star. Ïa rah di rer. Nga ji rah di rer. Nga sa peit sek phai, nga rah jaka wah. Men rem rem ne. Baroh tang sa peit nga ji klum. Tai sek phai ta men rem beit. Ki men lai hajrong 4,000. Sek phai re ïa 30 de. Ta sa khwai wa chi plastik sa dei khwai rem. Khwai man dei da 200 shisla da ada bon ba ne chi plastik de. 30 40,000 ta da khwai chu da. January. Sla tam de. Ha? 2 lak cross ne. Baroh. Tam. Ïa u chah tu. Tat ka raw kata, hynrei ka bu mynchwa. Bu chah tu mynno stin. Mynno stin u pit te aju.